Kublai sa sin yapi baro ngidap bagi jingkmen ban priang sunggup hai yapi syakaneka program sahabat skul gejongi pelawan ra syapi daga KJC Media Ministry mentang yapoi syaklnong kaba khaddu kaba khatlai jong kaneka kuatar kajing pulai jongi yaga kitab Exodus ngadon hani bat i pastor LL walang bat ngi snukmen ba pia join bat pia so lang bat ngi namta ban yos ngeu keten gejong play Hashwa bingin nias dang ya kene kecing pulai jongi to ini pandemi ikhle jongi ha kecing duai ablai kupa jing bah beneng sacicin ngi khot kerpat ya kecing don rengkat jome ha kene klip mat kat bangi pulai ke keten ke jome ya lam ngi sya kecing sisa keten ke jome atrai taladi ngisngeu bangimla banle ikne kambat ban ya sam ya kaski bri ke jome ndai to pensaj bor meme yangi ai ba kene kan wanra iya kajing hikai ya kajing im jongi kan bangi pule ya kaneka mat ha kaneka sngi kerku yangi kum syakri ki jame kerku ya pailang jame ro kumjo atrai pendap ngi dak borman sem jame ha kerteng ji sungi duai amen Amen. kalnong ba khalai ka kren chapang ka tabernacle ya ka khot splendid jongi menta laai naka kitab Exodus kalnong ka ba sau pheu khot ka ba lai phu sau bat ka ba lai phu phra ngini pej hane ka ktin ka jong play ka ong kum ne anu kumta uta ulo ulatap lup ya ka yeng jan ka jing seng bat ka buram utrai kala pendap ya kata ka tabernacle naba uta ulo jong utrai uladon halor kata ka tabernacle minsngi bat ka ding kaladon halor jongka menmet hakmat ka yeng Israel baro ha ki jinglej jongki baro yagini kinten hin siyo ka jing penchai kam shibit larangi pej hi ya ka kamram ka jong ubreu ha ka bible nadu ka ba nengkong jong ka jing penlong ka jong blai kalong ba un shakri ya ublai un mani ya tau nong thau but ublai ukhot yangi bangin phalang ya ka dur ka jong u nadu ba la thau ya ubreu shaka prathai but yangi ki ba im ha gini kisngi ki ba menta ublai ukhot yangi bangin pen i ya kata ka jinglong ka bapha ka jong Jisu habang ila pediang yu ushakiwai but u adam bar ka im kila dole no e ya ka buram ka jong blai haba kila hap shaka pop henring yu i ba ublai jamla e eki ha kata ka jinglong ka bala jot ka bala rem ka jong ki ublai udang khot iki ublai udang wat iki kat kum kalnong ka balai na ka Genesis ka khot ka ba khandai ka thu ngi ba ublai ulawan wat iki bar laong ko adam hangno medon ngi i ya ka jing i ka jong blai hadu kata-kata yang ngi kibriu ki ba Allah thau sya kan ni ka prathai menta ka singi kat bangi pulai chapang kan ni ka tabernacle kan ya rap ingi bangin snotho kham ha shu ya ka jingdon kam jungi ya ublai ha ka jing im jungi bat leng ba ka jing syakri jong ki lengdo ngin yo ya ta ka jing im ka babom jukut ka ba thau parsi ro ya ka jing syakri ka jong ujisu ha ka tabernacle la ni ka jaga kentang ka badon ha benang te menta ngini pej shwa hang nei ha ka jingye pej jingi ya ka mat ka banang kong ka bakren chapang ka sabaton jong utrai ngkwa ban bo ka jingkli pastor hani yapi kai kene ka sabaton ka jong utrai bat kumno ki khon Israel ki sumari ka sabaton hak to ka jingyai lenti jongki ban le syarikanan Kandiat yang ni benta supang ka sabaton jong utrai ke bau boleh lebu kani ka de nak dok mendang long ka prathai mo hadin bau boleh la dap thau ya ki baro bat mula thau ya breu hadin jong breu boleh la thau ya kesngi ke banyau ke barang ke sautan hoi don sipun ki breu bos so tho bakla la mo ki ba ya persya ya ke sabatan kesngi banyau namar ba menta ki don lagi jong ki teori ma henry ngi de ben pe ya ai ke ba tin ke jong play ke hikai ngi ngi de man so tho ba ke sabatan ke de ka kesngi ke ba boleh la bu yangi bang chong thai ne ki kam jingi baroในจริงเตรจงีบารอบางยมดอนกัมบันเตรเอรุเอ็มกัดบาฮักนี่กิสงีปัดได้กิบเรียวฮักซีสบัตันกิดอนกิบากิบอมสลียกิบเตรเฮนเรย์งานชีโตอีพีบากันนี้กิบบุญกิบเรียวกิองบากษับตันกันนี้กจงกิจิวฮัจิงชาวเลี้ยวละไอกษับตันนาวันตาวาดามกับอิมบ่มันนึงกองที่เฮนเรย์กิบบุญกิบเรียวปัดได้กิองเอ็มกษับตันจงกิจิวhoi ubleu yai pan kan mau ha ki jiu ki belajet ki jong blai ki khon ki jong blai ban ra ai ne khubor se kaleng ka parthai saphang kan ni gasngi sabatan ka jong utrai ka ba ubleu lobo tena ta daw kasi sabatan shu pan shai kan diat
kasi sabutan kadai kasngi ha kaba kibri de ben shosngi don teng teng kibri so tho ka ai kasi sabutan kanu kadai kasngi ka badai kasi sabutan jangan shi tho lengkat ye phi ba kasngi sabutan ha kini kasngi ki bangi ki bangi tep kadai kasi sa jan mo ka ba ong kibri kelum lang hari kasi berjantia jongi ka ong si sa jan kani si sa jan ka ba ka ketin ka jong blai ge tho ingi ba kadai kasi sabutan namar ha kasngi penkre uji su yap ni ne phin pule ha lukas mah pule lukas arpulai gelandong phin pe jibanta ba khat do ti hang ni phin syam ba uji su yap ha si penkre ka dei si tho ding bar ha si sabutan uji su don ha jingtap ka dei si sajan bar ha kasngi ning kong ka te yo ka dei si robi bar ba uji su lami pat ti ngi su tho ba ki babun ki bro su tho ba kla Siapang kasabatan rai kan ni kedi kasabatan kat kum tin ke jong oblai pin pet ye history pin pet ye no noro ke benta ngin syam ba singi sa jan kadai ke singi sabatan ke jong utrai ke ba oblai lo bu nat do mendang long ke perthai ta hang ni su tho ba oblai ro sha ingi bantre e din ya ha ka por ke jong u ha ki kun israel ki ya leng ba mo ya ka riklau ba oblai shim la sha ki ban sluding wat ha ka singi sabatan ngan pulih diat mo ha ni kan nong ka ba lai pusan ka khat ka ba khat do ang to ton pulen do khat pa ar ka ong ne hen reus ngi ka dei ban trai jing trai hen rai ha ka sngi ka ban nyau kan long ya phi ka sngi ba khut ka sabatan ken jong ka jing chong that ya utrai jaro ba trai jing trai ha ka on penyap no yu phi wat sluding ha ki ying jong phi baro ha ta kasngi sabatan tan teng gi briu ki ong ba ambit man sluding dei hoi ha ko por boy bleu ya la me kon israel ba kim dei shu ban sluding na maro bleu la ai ka ya ka mana dan kam shu ban shet pi ko shet ha si friday si pen crack henry ha si sabatan dei shu ban shet phi la ban bam gum tu kala biang lut na dong se dong kala biang lut kijing don kam ha ka ban da shet ro lei tina ta daw la ong ba sha ban shedding shed rain pin pet pada ha tu sengap man puli kan ni ka wei ga khat phai bat nga exodus kal nong ka ba khat ar khat ka ba khat san henrus ngi pin bam yok pu baklam thiat ha ga sngi ning kong to brat no yok to thiat na ga ying yok phi na ba nu ru ba bam yok pu badai thiat na do ta kasngi paning kong hadu ta kasngi banyaw ya ta kaman sim od no na israel ha ta kasngi ke paning kong ti kan nong ka jing seng bakan tang ban ka ta kasngi ke banyaw ru ka jing seng bakan tang ya phi wat le ka kam ka ike ru haki tang ya ka ba ubriu baro ubam tang ka ta hi la ban le ti su tho ba ublei ko ai ngi ba ha tu ko por dei ban shing shat na mar balai bala biang na dong selong Ndrei chua jong kata pada habadon kijing le aniam la ni sabaton ke singi paning kong si banyau baro kitu singi le aniam hadu si sabaton oblei wang tanya ka ba obri ubam tanya ka taw la ban le kemut la ban shat jing shat ndrei haba poi hari klau haba oblei la lam no ai kon israel ban mi no dari egypt oblei la pan biang ya ka bam hadin bolai lam hiki tiam don kam shu ban shat ngiru la da la biang ka bam la song lupa kum no gin shat nei na biang lupa la biang lupa non kam shat rei hadin jong kata anda ki kun israel la poi shari kanan wat la bible kam ya tho ingi ba ki shat si sabatan rei so tho ba ka dei tang ka jing ya linti ba obleu khang ki ban pen kan mau biang ki ya ta sngi ka ba ki breu ki la klat no sapang ka sabatan ta kai kwa ban phai ni khndiat kong kum ni ka sabatan bat ka khubor jong ka ka long bat kan yai long barobor sapang oblei wei ulong bat ki ki kam bakrau jong u nang ta hang tu ko an puli kan ni wei ka sabatan ka pan kan mau ngi kam ka jing pen long ba ka jing pen em jong u ba ka jing pen le jing mot jong ngi ha oblei nang ta ka sabatan bat ka jaka kan tang ki deu sha ka ju ka phang ka jing dor kat oblei ha ka jing em jong ngi ladangi ngi don ya sabatan ka jong utrai oblei jongi udon rangkat labat ngi hajing im ke jongi habang syakri oblei ka sabatan ka dei ka ba oblei lopo ba tien rei lesing an ong phila ban puli tu gi san tali gi mat ki ba chapang ka sabatan
ta ka banang kong kamat ba kong san ni ka ong ublei ulong unong thau bat ka Bible ka pli da ka ni ka jingpen bana ka ba phala bat ka ba kong san kat kum ka Genesis iwei bat ngi chemro ka Genesis ka nong ka ba ar ka khot ka ba ar bat ka ba lai ka pen kan mau ngi hane bat nang ta ngi chemro hane ha ka Exodus ka nong ka ba ar pheur khot ka ba phra hadu khat wei ka pen kan mau ngi Shapang ka sabaton ka pen kan mau ngi ba ni wan na ublei ba thau ni bat ngira khi khoi ek ta ka singi ka ban nyau ka ba ar ko ong umasaya unwan bat ka ne ka jingkermen ka pension rim ha ka jingkular ublei Shapang usembai ban job yop sen bat ban wan ra ya ka jing job lor ka jing snew ka balai ublei unseng ya ka hima ju bat ka jing mat lepa ya ka sabaton ka jing pen im ka wan na utrai ka basau bat ki briu jong ublei kilong kisaki ba ublei ulong unong pen im par unong suspa jongki bat ba ka jing pen im kawan kum ka jing mi na ka jing ia jong u batang ka jing ia jong u hi kabasan ublei ulong unong bisyar ba khadu jong ki briu baro kitu ki ba yai persya bat kentai ya u kin omdon ya kalawai henry u ia ya ka jing imbam jukut ha kitu ki babut ya u Sekarang nak dengan ni pertama, wangi pulih kebakli ni santeli kimat kibagong san, kibadai kesabatan bagi jingpen im kejang oblay. Kibriu kibai jauh oblay, kibayok ke jingpen im, kimani ya oblay harus si sabatan. Tina tak ada si sabatan kadai keba oblay udang bu udang nek udang sa. Kabedai ru nadu menberim hadu misaya, hadu kata kepertai kebatmai, hadu kejing bisyar kejang oblay. Ya sabatan an penan kam ban long kasaki na banta jongi tina tak daw sabatan kadai badan kam hadu rata ya gibrio baro ha ka partai bagian mani ya obleh si sabatan ho menta mo ong no don gibrio ki ong lapan kala din am si sabatan ndrai ka Bible kami thu yangi sapang ka jingkala ja ka sabatan ke ine nadu eden ba obleh lashna ke ine haki khun Israel ke ine hangi banta ke ine haki singi banang kan ine hadu ko jingwan jong Jisu kan yai donru hadu ko partai wa thamai ki beneng jong ki beneng bat ko partai wa thamai ka sabatan kan ine Kablay si bon pastor ang i hang tu ha kapor jong ki khun Israel balai ba obleh ukhang persya bakin syat jing syat kombai pastor il ong mene ka daw ko banang kong kadai ba obleh hi ula pendap lut ijin kam jiki baro ti kadai ban syat pen kre na do singi ki ban reu singi ban nyau kin syong thai kin mane obleh kin ai buram ya u nata sa ka baar nio iba obleh usun syar direct ma ui ki khun Israel haswa bakin haswa katu kapor ba namar bakim pat don sem hakitu kipor ti ublei udang deus em jongki bar usun syar bat ye kinu ki bam ko ngu ublei ai be ye ka hukum ban penyap ti kata kadai ka jing syar ka jong ublei ma uhi usun syar direct na beneng ye ki breu ki jong u ki kon Israel ti na kata da ublei sya ki bakin syat jing syat ti henrai nyu i pat de ki jiu ha bai kladon ha Israel nyu i ba la ngi pulei ki ye ki jing tho jing ki jiu ba ka sini sabaton ki jupen kre ya ka jing bam ka ba kerpang ba ki don ka jing bam lang namar ba ka sabaton ka thau ya ka lat dingi bandon ka jing dei ki ba chan bar ki ba yeng sem bar ki breu ha ka balang nata bat ka jing dei ka jing bat ublei ka sabaton ka pen ye teli yangi bat ublei bat ki breu te kumta ublei shim khang yangi menta ki sini bangin nam syat jing syat like no bangila syat baro si singi te nyim yo syo ikapor ban mani ban syakri yo blai te ngenget bakane kala sai yangi hane kublai sibon pastor ke jing batai ke jong phi to mentang ni pe ha kamat ka baar syapang ki jing aingu bat umen sem pastor ka ai ke jing mut jong kini ki jing aingu bat umen sem kat kum kaneka jing ye pule ke jong ha kane kol anong to ha kani ga bentang ini ya pia ki ar benta kawai ki jing aingo bat kawai umun sim mah hang ni on haulum sinai ubleu la ai ki jing betha ha Moses ban snai kata barnakal ki jing seng bat ha kani kita barnakal ubleu la bu ula bo ki jing ai ki jong u ba ki khon Israel ki de ban ra ai ki jing ai ki ba ki nong Egypt ki la ai sau bha ki bat kan ni kan nong ki jing aingo bat hang ni ka tin ki jong ubleu ka yetho ingi ma bagi hak banwara pinda pulih hang tu life sun Exodus life sun sa do life riu khat banyau hang tu fini i ba hang ni ka ong kum ni kila ai ha kila wara ma
ban shna tabernacle ban pendap ya kijing ban pendap ya taga tabernacle ki don kam ya kijing ai sau ba kijing ai ngo hakini singi ong kijing ai ngo kijing kan show lain am kijing ya no pisa na banta ka kam ka jong play ti hang ni ong ba Moses ulapan ya kini kijing ai sau ba na ki kon Israel ti hang ni ong ba kila ai da ka siar kerupa kernong kijan linan bani ki mau kordor kijan ki bakerpang ki ding akisia ki umpniang olep ki jing ubi bat bon ki wepat ki tiar ki badan kam ki briru klai no senyang ya ki jing treshitom jongki namar da ki jing treshitom jongki namar ba bon ki tiar bakerpang ki don kam ban sna leng ba ki jing trei bastat bat ki jing treshitom jongki ya ki jing jan ne ki tiar jongka lapan non kam hang ni ban wara asibun gini tiar ban sna gini tabernacle so tenak dah gini tabernacle lasna degi jan lasna degi ada kaksiar daga rupa daga renong jandenan wani kiding akisia nangta kijing ubi umpaniang olep bat kiwe bat kani kijing ai long ba kila ai haduk ba mla asun penon kam haduk ba kini ki bri ki jong play ma we na preng kini basalal bat hiliap kila itu yo Moses ki ong ba kata jing ai kala long kabal apalat liam kaba mla shu penon kami ki haba khadu Moses la yu Moses la kran ki Israel bala biang nai ai shu kata jing ai ngo ban thau la ne ban shnai tabernacle ti kani ki jing ai ku lu jong ki brio ba ki kemen sim ban day la ne ban shnai tabernacle hadin bakila mani tu ma tu blei thau kon musik siar hadin bakila akla ba mot ki ai kata ki jing ai jong ki dei sha ki blei thau ndai chau blei ba em bat day bat ban shnai ta tabernacle ka jaka ha ka ba blei wan mi pau ba blei shong ban ne kran ba ki pri ki jong amen to nang ta kamat ka ba ar ka dei shang bun sim habala ai kini kijing ai lada kita kinong sna kim de gibri ba dap do bun sim jong jing start kinom la ban te ka tabernacle kat kum kijing tha ka jong oblai tina ta da hang ni dangi pule Exodus life san life way ma thang ni la khot yaw ni o basalal ohliap gibri ki ba dap do bun sim oblai kamut oblai la ai ki kijing start ka ba kerpang ba ki kan sna ya tabernacle baro hang to menang taru mdei tang maki bat kiwe ki brio ki ba obleu lajet ndrai kini arngut ki de kinong yalam ki ba start ban san ka siar ka rupa ki ba start ba obleu ai ki jing start leng ba umun sim jong oblei ban pasia ki ban kran haki ti kum ta lapan kup kerpang ki da sap ka ba kerpang ka jing start ka jing snadur ban le janai ya ki kambaro kalong ka jing sna ka ba he bha bat ka de ban thau thik kat kum ka nuksa ba obleu lapan how Moses ti bu menta kanuksa pen happy gan sina manga kumno gan sina manga ni na lamda obleu pendap do mun sim yau tu brio wat la ho phila ban tho phila ban pen rai kadang don hi ka banta ka ban nong bat ko ti kum ta obleu la le yu la pen kup yigni brio do ta jing start ka jong mun sim pada ka jing tho jong Moses haki bat ki la pendap do mun sim bat lasna thik kat kum ka ta jing patai ka jong oblei kalong ka bo san mo ka ta jing a jong mun sim ba khut kaya day bat kijing la ba kijing tibit ba per jong kibrio kibran kan penan kam ha kebatei ka tabernacle kani ka jing ai ka sap la banong ka ba compare pet ni day kijing tei ha parthai ru ba per ki tenat ndai kat no bleu lo bu ya kani kijing tei ka ba day ka besriem bat kata ka jong ka beneng ma ka ba bleu lo ai don kibrio ong don re kata ka tabernacle ha beneng Henry ublei ula ai lupa katakan ka nuksa ka nong muna ba Moses un hikai Hebrew un yatho Hebrew un shra thik kat kum kata ka ba ublei la yatho yaki ka bala don hangno hapneng ka ba don hapneng ti ban pendap ya kani commission ke jong ublei ka long ba kin pendap ya kata jing thmu ka ba ublei la thmu knang ba ublei la ban le yu ban chong sa ba Hebrew jong ban chong sa hagajing ya ti jong ki hagajing shakri ki jong ki hagi kam ki jong ki bakin shakri ha kata berakal ti dei ke jing ai ngu jong ki ka ba ki ai ka balong ke jing ai so blen pendap kam ke jong blei bat dei ke jing ai ke jong bon sim bagi brigel so tho ya kata plan ke jong blei ban tei ani ban snai kata berakal kumle shibon pastor
ngait bakala syai bahagani yangi dan apreng jingi don la kejong ka sap ka talen kidon ki banang ban ruai kidon ki banang ban china jing china ki bala tibit hakato ka lain kato ka benta nang ikwa ban oi pi to ai ba ka sap ka talen ka bau bleu la ai pi lumba ka jing ai jong ban sim ba khoj dan kami ka nam ta ka buram ka jong blei dan kami ka nakam ta ka kerteng ka jong jisu ngi baro jadi manlong kita ki breu ki bala pendap da mun sim la da hai no inu ibenta ijing ai jong blei yangi kumangi syam ha Galatia kalong basan gerkor keba arpu arbat arpu lai ya usok jong mensim badon kandai teli bayangi la pidon la ngidon makana ya kata gajing ai hendrai la yangi om sim la pendap da uni usok jong mensim kata gajing im jingi kadang long gajing im kabathala bangim patla ni trail rengkat bagi sekri ki jong blai titu ai ba kasap katalen ba ubleu ai pin don kami ka nakamta kajong blai batang namta buram kajong u kabangi pen kre kajong wanu jisu tamantang ni apoi pada haka mat kabalai ka bakran sepang ka tabernacle ka long kanika ka kata ka mat bakongsan jong kajing pulai jongi menta kasngi hang ni ingin syam ya ka tabernacle ka wala deptai ka wala depsina pastor asnga bahaban ni batai ban yatu ingi sepang kajing syakri hagan ni ka tabernacle la ni ka jaga kentang ke ki kam bat ki ka jing tray jong ki lengdo ki beri jong play hagan ni ka jaga kentang to ka tabernacle bala dep sna ma ilai kran ha ka bam nang kong sapang kata ka nomuna ni ne ka ba uble la ai ka lenong ba shipau uble la ai ka ni ha Moses ka nomuna ba Moses ni ka ni tho bat u basalal ba oheliap kin la yu kan sna bat ki bai yani tabernacle menta pada gila adap sna bat gani kicing sna tabernacle ka dei ha kejat jong lum sinai ndei pala de kata ya ban pendap ye gani ka kam ha kejat jong lum sinai ma ti hang ni ong ba Moses latei ka tabernacle latei bhai tabernacle ba gijing tha ka ba lo yo ha lum sinai la pentri kam da gijing minat kajing tho jong ka bible ka jer kini harum ma kumno batei ka tabernacle ha kino ki benta kino ki kandon ngi supan kan mau biai pi yai ka bala dap ma ngin sedang napo yeng ngin nek sabar bahaga bangi benda ni bala dap pada ngin sedang nabar ngin nek sapo yeng bat mentang ngin sedang napo yeng bat ngin nek sabar ngin sedang na ka jaka kentang tam ngin wan ha jaka kentang ngin sawan ha ka ba sabar jong ka ni ka tabernacle hang ni ha tabernacle kaying jan baging tap ba pher la tap ya kani kita tabernacle ma kijing tap de kisni belang nang ta kisni jong ki barja ma haktin pareng lani kini ki marat ki ba bam ngap ila banong di hang ni shu yutu kendiat ba hakni ha ka jaka kentang tam ngisu tho ba ublei ula ai ki hukum bat shna ka sunduk jutang bat hakni sunduk jutang labu ki hukum labu ruya kajing tap isnai de nang ta labu ro ya u kiu mana labu ro yu dingdo jong aron labu ro ya ki kot jong kajing kinya jing kriam harut jongka mde hapo jongka senduk kejutang labu tang ki hukum bat latap de ta jing tap isnai bat ar ligi khirup ma bat harut jong ka senduk labu ya ki hukum jing kinya jing kriam labu ya ka mana labu ya dingdo jong aron to hang ni nang ta ha kini ka ong dangi pois kini ka benta pada ka ba ar ka jaka kentang mentang ila adap jaka kentang tam ila jaka kentang ha jaka kentang pada hang ni yu i ba ka don ka ka mit u pu pen i nang ta uding pen yang syarak ka duan ka jing ubi hang ni don lai teli benta mo ka duan jing ubi ka mit pu pen i bat ka ding pen yang syarak ha jaka kentang bat sabar jong geni ki ar teli kamera lani ki jaka kentang tam bat jaka kentang in poi ha keni ka phalau pada mo hang ni ong ga duan jong gajing angu thang ga don nang ta ga dabor ban sat nang ta ka phalau bat ki tiar bala penon kam na benta ka tabernacle kini ki benta ki bala bu ba on tei on shna tabernacle anda bala adap ti kini tabernacle ke jing sakri jo tabernacle likai yangi ru sapang ka gospel
Ke thu ingi chapang ka gospel ka ba ka ka ban sa jia ba ka ka ban sa long ha kisngi ba khat do mo tong ine phai man ta khandiat chapang kumnu ka ni ki jing shakri ya ka ha ka tabernacle ka jing shakri ha tabernacle ka don arja ki jing shakri ha tabernacle ka we ka de ki jing nya ai ngo ka ba man ka sngi bat ka we pa de ka de jing nya la ni ki jing thang la ni ki jing shakri na banta ka ba shisin shisnam ini apa kan ni ka ba shakri man la ka sngi ma shakri man la ka sngi kalong ban kumno uble na banta ki pop bat ban pen yaw nong pop hang ni su tho leng ba ka jing shakri ba man la ka sngi ha ka jaka kentang uble tikna yi gitu ki bakla ba mot baula map ki pop chongki badda ka jing ai la thao ya ki ya ka jing pen ban yo ya ka ni ka jing ai jong ka jing pen la day ban ai ka jing knya bat kini ka jing knya ki teu she ka jing yap o mesaya ubara ka snam jong ka pun khu yangi na ka pop baro kata pin sham nang kong yo anes i we nyo jang ni su tho ba ha ka tu ku por ki wan ra jing knya ki don ka no li jing jing shakri man ka sngi ka we step bat ka we jan met ti kini ki ding jing knya ha ba ki pri ki la pop ki ra kini ki belang ki wan ra iklang brot ki ra ikling dhur ki ra yo mosi bat ki ju ajing knya ha phalau jong kan ki tabernacle bat hang ni ki anda ba ki ai kan ki jing knya kamut ba ki thau kan ki jing yap jong ki brat ka thau shapang ka jing wan nong briu ka jong misaya bat ka snam ka jong misaya jong jesus christ ban pen khu ki pop jong ban rio baro ba nget bat ko ngo hoblai tien groi ngi ni phai pat kan ni ka banta ka bang shakri shisin shisnam kan ni jing shakri ba shisin shisnam ga ko ip la se pin batai khndiat ya kan ni jing shakri ba shisin shisnam ha kan ni ka banta ta kan ni jing shakri ka ba shisin shisnam ga dai tang ha ka sngi ka ba ka ba shipel ka sngi ka ba shipel jong banai ba nyau jong ka snam hakten hebrew ki ong ubanai tishri yo tau banai te kere ke sngi jong ka jing punya suk ka ba ulung do un penlong ka jing kenya punya suk nam ta ki pop jong da umasi leng rau bari ki pop jong pai ba ro da umasi marka pop jong leng do ubakit ya ka kam jong pai ba ki rangkat bat ka pop ka jong pai ba nang ta ha tu ka sngi ka jing punya suk un jit ro ya artli kita ki belang uwe nam tau try but uwe nam tau belang pelai ki ong te hak to ga sngi ke ba lung do un rung sepo jong ka jaka kentang tam udai ban pen khoi chwai le de nam ta ki pop jong pa nam ta ki pop jong pai ba un wan rai ka snam ha ka to ka senduk ke jutang halor ka to ga senduk ke jutang don ka jing tap isn ai ha ka ba un senre jaka snam ha to te un lung do un rung ha to tang sisin sisnem tilra udon ka pop ulung do ulak banyap ha to ka jaga kentang tam namar ka buram jong blai ka don ha to kata ka shekhaina ki ong haktin hebrew te ka por ka ba ulung do udang rung ha po jong ka jaka kentang tam kumrang ba lang do ka sngi jing punya sup ki breu ki badan syabar kin la sngosi nam ta ki pop jong ki nang ta onda urang ba lang do ulami na ka jaka kentang tam un sim ya ka pop ka belas senrek hatu baro sisnem ka pop jong pai ba ha ka jan perda ka penya khalat ya jaga kentang ba jaga kentang tam unbu e ka halor jong tau lang pelaj ba on yalam yu tu lang pelaj sha kri khlau bat utu ulang pelaj un sayap no te anda ulung do ulami na po jong ka jaga kentang tam ha ka singi jong ka jing punya sup ya kinu ki briu ki bampat yo e ka jing phla ka jing map e ki pop jong ki ba kentai ya ka snam jong ukhon lang brot ubak kenya ya ka jing kenya jong utau belang ha to ka singi ya kitu ki briu la be no eki la ne la penstam la lan thamau eki bakim la banlong sibenta no pai lang jong blai namar ka to ka snam jong kitu kimrat ki belang bakilang brot ka theu ya ka snam ka jong jisu bari kita ki briu ki ba kentai ya kata ka snam jong ka jing kenya ka pen yesuk ka theu pharchi ya ka snam ka jong jisu bat ka bible ka ong kita ki bru ki ba iben ya ka hukum ka jong moses kinyap klem ka jing isnai pinsiam ka ne hebrew ka long ka ba speur ka ba arpo phra mar ba arpo khandai ka ong kumne ubriu bala iben ya ka hukum moses uyap no klem ka jing isnai da ka tin ar ne lai ngut ki sakhi ka jing pinstom ba khamjur kat no pitharai kan de yo ta bali roi ha po ki kjat yo khono blai bat belanyau
bem khoj ya kasnam ke jutang da ke bala pen khoj ya u bat bala le ben ya mensem ke jing ai Yesus Kristus menta ulong urang ba lengdo jing habneng ha kata ke jaga kentang tam keberan habneng tiladang kibriu ha ke por ke testament barim kim tre ban kenya ban pelong ke jing kenya ba penyasuk kalong hi kumba ngi kentai ya kasnam ke jung Yesus kalong kumbangi yale persya ya kemon ngejung play ngim kuat pan kelak kepemut tena kata kadau onda urang ba lengdo unmi no na jaka kentang tam kadon kejingma yang ngiru ladang ngim kelak kepemut syua kejingwan arsen jung Jisu onda ula mi na jaka kentang tam kumurang ba lengdo lani kusiang bot nong sat jengi kadon kejingma kebaap yangi tena kata kadau detang gitu bila pen kerek kilaban yesyam ber Jisu onda unwan kata kedai kejimut jong kejing batai jong kaneka jing lak niam ke masisen sisnam tingat bakane kala asai ini haning ya ya mata syakamat ke basau pastor ngabhaban yarap bangin ngothu ya ke jingdon ke jong ublei ha ka tabernakel kumno ki bru ki itho berkitip ya ke jingdon jong ublei ha ka tabernakel sekendiat shua bang mo ke jingdon ke jong ublei tabernakel ya tabernakel hapan kentang Shua bantrai kini jing trai kam baro ke jing kenya jing kriam ke jing lek niam baro jing syakri jong kiling do baro khaj ya handa bala dep bantai ke taban rekal lapan kentang ya taban rekal ma tang ni long ba ha ka lenong ka basau phau jong exodus ke tho engi ba ke jing patai shapang ke jing pen kentang ya taban rekal ba ke jing ai jong ke shphau kom ke jing pen kentang ya taban rekal kalong ke jing jia ke bakut jong ki Israel hasinai kemut haduk benda dep shna haduk benda dep pen kentang haduk benda dep le niam kesin ke baning kong ha tabernacle hadin kata kisikun Israel kisami no nang no na kejap jong lum Sinai to ngini pe kendiat hang ne ke jing don rengkat jong oblei bat kibri ke jong ha tabernacle hang ni suthok ba ya tabernacle lapan laju i dan mo lapan dap daul o hadin jong ta lapan dap ro da tega keburam ke jong oblei mo bagi khot kesikai na haktin Hebrew ti lapendap da keburam ke jong oblei hapor ba lapendap da keburam ke jong oblei ha kita bernekel hang ni ngisu thu khndiat jong ba kitab Exodus ka kut da ka ba pen kesan ya ke jingdon oblei ka ba yalam haul o jong trai man sngi bad haul o ding men mit ha ku ka ba shisha bad ka badon bor shibun ki jai menteri Hebrew ki dai ban mat om tai ki jing shisha jong oblei himrei ru ya ki jing dor kat ka bajan bat ka bane jong u kat ba u yalam yaki ti hang ni su tho ba kan ni shekai na ka burom ki jong oblei wan pa wan mo ka don hang ni bat oblei juan pa hadin ba pen kentang kan shi thu khendiat chapang Moses ba pen kentang ki ta barakal hapor ba pen kentang Moses mo pen yeng ta barakal ha ka sngi baning kong jong banai baning kong ka snam ka baar lap niang ini lapan kentang nang lapan kentang ki kun senrang ki jong Aaron jau Aaron kun senrang ban long ki lingdo ya ka tabernacle ba hang ni ru su tho ba kham tam ha tu go por kalong ba Moses de nong pen kentang ya tabernacle but Moses ha par 4 penteri kam ya tabernacle uyok bandrong ban pen kentang ya tabernacle uyok bandrong satu ke jaka kentang tam ban pen kentang ya barok ki jingdon hang to nadu gitu mah kesenduk kejutang sipokum barok jingdon cik am tabernacle syadu sabar laong bau Moses ula leayung lapan kentang iki bat hadin jong kata tang orang baling do balak ban syakri hang ta man lagasnam hagas ngiji penyesuk judon manu bala bayok menda irung sejaka kentang tam ndai de tang orang baling do bayok rong wat Moses la su bandrong sepok jong ni kejaka kentang lani jaka kentang tam namar balai kibawan kiap ban ban ai kijing ai ngo thang jong ki habar jong ke tabernacle lani habar jong ketu ka jaka kentang bat jaka kentang tam sabar haplau tiena te daw ngi su tho ba hapor ba ubleu don hang ni mo wan ko wan puli tu khendiat mo kan nong ba sapau ka dekhat ka ba ketu nadu balai fusau hang tu phini i hang ni ka ong kum ni onda kum ta utau o ula tap lup ya ke jing jan ke jing seng bat keburam utrai kal pendap ya te katar merkel deu Moses umla bandrung hapo kata ke jing jan
kejing seng na ba utaul o ulan ne halor jongka bat kata ke burom utrai kal pendap ya ta kata panakal di haba utaul o uyeng no na kata panakal ki khun Israel kala jus dang lej ha kejing lej jongki baro ndai la da utaul o yeng no kumta te kim ju lej jing lej ken tat anda ka sngi ka ba la yeng no naba utaul o jong utrai udon halor kata ta panakal mensngi bat keding kalau don halor jong ka menmit hakmat ke ying Israel baro ha ke jing let jong ki baro so tadat hang ni onda ba uble lo mo kat ba tu lo dang syong ha kata banakal ki kon Israel kim la ban kan ria na tu ke jaka kim la ban o nang na mo na piha hirot kin let chapo refadim kim la ban le kom ta kat ba tu o dang don kata de genuk sama kat ba tu lo dang don ha ta banakal kim la ban le ja ban syong hang to haduk bau bleu no pen i ta gadak bakin ya mi no na tu jaka bakin let pat sekawai ke jaka kin si mi no ti hang ni la ong ba u blei jing don rangkat jong blei bakun Israel kan long miet la bat sngi ndei ong tang sipang bat hapor bau tu lo la kiu no hajrong jong ka tabernacle dal kiu no hajrong jong tabernacle la le akum no ki kun Israel ke sai mi no bat tu lo udon bet bagi kun Israel na mar men sngi la dai ki daul o bat men miet la pen lai lam ti daul o ding men sngi do rishot lo men miet do rishot ding tina ta da ndrei tang ka wei ka banta onda bau new rishot lo da new rishot ding ula kiu hajrong jong tabernacle ka pen i bagi kun Israel kila dei ban mi no na tu ka jaka ban lech sa ka wei pat ka jaka ka bau blei lo pu na banta jong ki bagin lech ti hang ni ki don lai tu li banta ha ka bukut jong ka ni ka ti yo jong ka jing pen long blei lo pu dak jing pen dap ya ki kam jing thao jong o kani ngai puli mene khandian ha ka ba ar ka jing pendap ya ka tabernacle ka jing tho jong ka bible ka pan bana kum ta Moses la pendap ya ka kam ka balai kum juru la pen pau ru ha ka por bau Solomon la pendap ya ka jing tai ka temple kani kentien la pendap kabu anda bau boleh la thau ki berkhot ong la pendap anda haba hang ni la ong la dap thau ta berkal boleh ong la pendap anda bau Solomon nu pendap umah dap thau ke temple tien jong boleh ong la pendap tikan ni ke de ba ki bu ya kani kan tien la pendap ka de na bantaban pen itu ki brio bai ka kam ke jong boleh la bu ba la pendap ki brio kin la yu kin tep ba kata ke jaka ka de ha ka ba boleh udon walaupun ina banta jungi hakis ngi bakhat do rumah yang dah bangi ngila poi mo ngin se puli hang tu kan ni hi ka banta ka de sepang kan ni ka Jerusalem ka batmai kan dia hang ni kan kran ki balasius pa mo ki balasius pa ha ka parthai ka batmai ba ka Jerusalem batmai kabal long ke dan ke tabernacle ke jong oblay bat oblay un shong bat ki briu ki jong o kani la bo jigen ma jung pa kul nong ar pu ar i wei do sa ba ka tabernacle ke jong oblay kan shong sa bat ki briu ki jong oblay ha ta ka parthai ka bathamai ti ho ngin se pe chibet na sa ka wei ka mat ka ba kong san chapang kumno ka tabernacle ujisu bat ubriu lani bat ki briu ki jong o ta khumle jibon pastor ngi i hang nei ya ka dau hi jong ka jing abtha jong blei ki khon Israel ban thau ya ka che kan tang klong phun shong sa hapdeng jong ki kumba bat ta yangi ta jing tho Moses Exodus ar phusan khor ba phra ba khandai blei ong tu kin thau che kan tang nga bangan yo shong ne hapdeng jong ki ti Moses la thau ka kat kum ka jing tha ka jong blei ba blei un shong sa hapdeng jong ki menta blei un shong sa hapdeng jingi dei lengba ka jing don jong uman sem ba khoi pitip nem ka ek ta ka temple ka bau blei ulabu menta kisni ba khadu kadai ka met ka jong phi jonga ublei kwa ba ya ka buram ka jong umanta on phalang lengba ka jing im ka jongi ba ublei un shongsa ha ka jing im ka jongi bangin pensha ya ka buram ka jong blei sha ki wei pat ki briu ki bang im ha ka jing dom ka ba ka jaman sem te tu ai bangin pen pau ka jing long bat ke ta buram ke jong play kat bangin im namta bangin im namta ukris ubalong kata tabernacle ke jongi ngin ya pe mentah kamat ka bakhadu ka tabernacle uji su bat ubenreu kumno obstor kan nika batai ngi sepang ke jinga dei jong uji su kris bat ka tabernacle ka ba
ayeng kata jing hikai ke bakan zaman sem. Tak kendiat hang ni sepang katabar kalau ujisu bat ubun rio mah. Hang ni dengan pai biang syadin sakajing penlong, sakajing tau jong ublay yo adam ke em. Hadin ba ublay ladap tau yo adam ke em, ublay juan jengok juan don kat lembar adam bagi em ni em. Bat ublay juan dekat lembat ki mana kapor. Hadin kata anda la lepok ubrio ublay don syok banwan syong. Ni em. Banwan ban ya rengkat ban ubrio kelong ke ba namar ba sisin bala lepok ubrio nda yo iyo ublay ubrio nyap. La da puli men syam tiyo. Ba u mosas uang pen iya ngai ke khamat ke jong me. Hen dia ke buram ke jong me hen reu blai uang me mla ben iya ke khamat ke jong a. Rengen pen i tang ya ta bana syadin ke buram ke jong blai. Ba u blai lo pen iya ta ke buram ke bade ke jing bahag jing sebon ke jing snai ke jong blai na ben taw moses. Ti hang ni ngi poi sa ke we ke ben ta pade. Haki kun Israel. U blai wan syong sa be kun Israel lin am. Hak tabernacle ke jing seng. Bat ublay ju syong tu ju pun pawi la di raul Richard ding bat ha ka buram ka bateng san ka de gisikai na ka ba ublay wan paw ki kun Israel nang ta hang ni su tho ba hadin jong kan ni pat de kapor ka jingwan syong ka jong no jong Jesus hang ni su tho ba pinda puli ya ni siwai khat saw din em la se phui puli ngah diat tu Jadi siwai khat saw utau kutin ti ula kenjado bar ula syong sa hapdeng jongi bar ngilai kemisanya ke buram jong u ka buram ka bak dakat ke jong ubala kamar wei na ukpa beladap da ke jing ai bat ke jing shisha. To ngim tip ha ka por ka jong wadam u yok ta ne mi oblay. Ngim tip ka bible ka mi tho ingi roi nganget na mar oblay ju ya lang bat ki. Nganget kila ban yok ta kila ban yo i umar khmat ha ka por jong kun Israel kim la su ban yo i oblay mar khmat kim la syuk ban kata ya ublay rai ha kan ni ke jingwan nong briu ke jong Jesus Christ ki briu ki yo i yo u ki yo ban kata ya u ni nem u Jesus kata ki briu ban kia ki briu kata ya ki briu ki yo ban kata yo Jesus ke tu ke briu ke ba kata ki jan jong Jesus bala pang kat no snap kat snap ni nem ke syuk kata yo Jesus hang tu pini isi pun kijing jia ki ba per ki ba jia ha por ba Jesus dana perthai bat ki briu ki yo i umar khmat ki syong bat u ki bam bat u nang ta ki le yu ki yo ban kata yo jisu ti hang ning so tho ba baki kun Israel hata barnakal hasinai wala kim yo ban kata yo blai henry ki yo i yo u ba wan ha ka buram ha ka tabernakal to hang ni pa deng so tho ba u blai jongi hang ni ka ongum ni ha ka por ba wan nong briu jisu u yai sa bat ki briu kalong kaba amla ban batai ba ublay bo bom jukut wan hiar syangi bat uway nangi ulong knang ban peti kena ingi ba ulong shisha u Emmanuel ublay lambat ngi kaba mot ublay lambat ngi hang ni wan sa ublay jongi na du badang kha hado ban da syaya baloring pna hado menami pat na jingtap hadu usa sa posngi hadin kata sakiu no asabneng hadu to kapor ki briu dang yo i ki aban kata ya jisu ki aban ya kran ba jisu ki aban ya bamlang ba jisu ki aban ya tho khana ba jisu te hang ning so tho ba ublei wan ban syong sa bat ngi ti hang ni ru khandiat nan puli gani mo marsias kat phra arpau jisu ong balada ar ni laingot ki senglang ha kerteng jong u kamut ki lejing seng ki mani ya u udor rengkat ha pedeng jong ki ka ba mot hatu kini ki sngi ublai udor rengkat lambat ki briu ki jong ublai wala ngim yo iyo jisu ngim yo ban kata yu reng yo sngi ki jing don ki jong Jesus Christ ba yo mun sim jong ublai bo don rengkat lambat ngi to yene poi khandiat hang ni padai ka tabernacle u jisu bat ki briu ha Jerusalem ke bathamai hang ni ke Jerusalem bathamai ke bawan hiar na beneng mo wan hiar hang ni pinda puli ha ching pau arpui lai le si pila wan puli nga bahang ni ong ba ki pai lang ki jong ublai mo ki pai lang jong u bat ublai hi long lem bat ki bat long ublai jong ki to puli khandiat hang to arpui lai bat ngli osngeu ke tin ba jam na ta ka khet ka ong hakmi ka tabernacle ublai rengkat bat ki breu bar unsyong lem bat ki tema ti maki kini long ki pai lang jong u bat ublai hi unlong lembat ki bat unlong ublai jong ki snyo tanat ni nam ka tabernacle ka ublai ai ki kun Israel ka de ka nuksa la ni ka nong munama nang ta ublai pade ule yu un sa ai biang ya ta tabernacle
wan ra ta ta bar kal ke jong u hang no ha ka perthai ba thamai ka Jerusalem ka thamai da phin puli ba hang ni ka thu ingi ba ka ni ka Jerusalem ma thamai ka long ka Jerusalem ka ba saudong ma the city four square ka ba saudong shanir ka ju ka jing he shanir sha mi ngi ru ka ju sha sep ngi ru ka ju sha thi ru ka ju baro saudong ki marangkat subo la da sipo phot dang ni ka long sipau baro saudong ti hang ni la thu ingi ba ka ni ka dong ba ka dei khat san hajar ka no square mile khat san spa mile square chia jar san spa mile ka ni ka nong ba saudong bar hang ni ka don ka jing ba tai khan diat hang ni ong ba ka jaga kentang tam ka dei ka ba saudong kata ka nong ba saudong ka dei ba saudong ka tabernacle ka dei ha rukom jong ka ba saudong bat ka nong ba ka jong blai ka dong na hiar na beneng ru ka dei ka nong ba ka ba saudong ha ka ba ki priu ki jong blai kan shong hang ta u blai hi un don hang ta u blai hin long ka jing shai u blai hi un don kat lambat ki priu nginop ya khlat chu la no ro namar balai u blai wan ra kat ek tabernacle ka jong u kat eta ga ong no ka jaga shong ka jong u blai rengkat ba ki priu ki jong blai u blai la pen i ha ka por jong Adam ba don kat lambat Adam pen i ha ka por ka jong ki khon Israel ba don kat lambat khon Israel pen i ru ha ka por jong Jisu ba ki la ban kata ban ya kren ban ya bam ya di rengkat ba Jisu ha ka por thai ba thamai ro ngin don kat lambat u blai wan ra eta ka nong ba ban ngin don kat lambat u blai ko an puli ka ni ka wei khdiat hang ni ka ong kum ni kumba ka long bat ka jaka kentang tam ha ka jaka kentang ka balong ka dur jong ka ba saudong bat baro akiliang ki rengkat na ka benta ka ba bom jukut ha ka perthai ka ba klempop klem jing yap klem jing janjar in shong ha ka jing don rengkat ha jan jong ublai jongi ka ba mun don shu ka jing ya jingai mo don shu ka jing ya jingai ba ublai in shong rengkat lambat ublai junom ta ka daw la ong ka tabernacle u Jisu bat ki briu jong o ka tabernacle kan wan na beneng u Jisu don hang ta bat ki briu jong blai kin don hang ta ke Jerusalem ke thamai amen kumle shibun pastor kan ni ka la shai ha ka jing batai yangi hang ne ka jing thmu jong ka jaga kentang nadu ka bameneng kong de na mar ba ubri ulale pop bat kan ne ka long ka lenti ba unong pop ula ban wan phai biang sho blai ti an nang la poi ha beneng la ngi pe hang to ha ka jing ban pau ka ba ar phu wei khot ka ba ar phu ar ka ong ne bat ya ka temple ngam sim le yo i haka kemudian kata kanong ba namar utrai uba blai bedon bor baro baru tau kon nam brot kilong ka temple jengka singap hani ka ong ba ublai hi u Jesus Christ bo trai jengi ubalawan no briu se perthai ubalong ka temple mentah habeneng ulong ma u ken kata ka temple ka buram bat hang tu nginom don kam shu ya ka jing shai jeng ka sngi namar ka buram ka jing ting shan ka jong blai ka pendap ya kata kanong ba baro khwei ti hang tu anam don shu banwan ai jing kenya don kam shu yolong do namar baro ya ka pop la depan khoilut ti hang ta ublai un shong rengkat berkibriu ke jong ngingin long kita ki pai lang ki jong blai bat kata ka dei ka jing yai shong yai sa rengkat jongi bar ublai jiunom klam na mat shu ke jing pang jing stom ki jing ki jing jar bar ki jing kerdu bat ki jing pensitom ki bangia kenduk mentagi sngi te kan ni kalong ka jing pule ke jongi ha kan ni ka lenong ka ba khat lai ka ba ya rap ingi ban sngu thu ya kata kata bernakel bat ka jing dei jong Jisu bat ki briu ke jong bat ka jing ya dei bat ngi mentagi sngi te ngangai skem bang yo ki jing hikai bat ki jing ya selok lembaga kten ka ba khoi ke jong blai ni ai ku blai ka por ke jong pi bat pastor ini lam ngi ha ka jing duai shua ban duai kan ni ka quarter ka banwan ini pulis phang ka kitab ka jong u Joshua ala sikin don mo ki bani shimanta de ki wei ki pasa ha kan ni ka banta ka banwan oblen ker khuingi kar bang sha skor kitin ka jong blai na ka wei gis tayo sha ka wei pat oblen ker khuingi ai ka blai ro ya i church pastor jong ka nomon song e bala long i noyalam ye ka ni sub school ha ka ni quarter so ngo oblen nor kalamat phi pat kat bangi duai ngakwa ai phiro phini pen lejik bot hai ke ai ka ba philai osngiao lang ba ka ni ka quarter baros quarter penjana shu yangi na banta bang nyo bandrong sa ta Jerusalem ka thamai ka ba ble lo per khre na banta jongi to ni duai ko pa jongi bab neng ya ngo ye me ni ka por
ya jing kerku jing isnai ke jauh me jing imujongi oh nak kawai ke sabatan kawai pat na wai nai thama kawai pat ke do baro kan wan man syakri kamat jauh me ha ta ke Jerusalem ke batamai ha bam dan syu ke jing yap dan syu ke jing kuslai ke jing songsi roi tang ke jing kman bar ke jing im ke bam jukot ke ba mi man ai na banta ki priu ki jauh me ki bakla ke bomot ki ba tiang ya me ki ba ko ngo ya me ki ba sumar ki hukum ki jauh me kum ta try but kita ki ba tiang ya ta ke jing ai ki jauh me ker khui ke ni jing ya pu de ki jauh pen kra ki do no ki musim ki jauh pan yo i ya me jisu ta sngi ki jing wan ki jauh me Pato ai ngi wei pu wei ru ya ta ka bor ka pathamai mala ka singi kar wi sha skor ki tin ka chome singa ki ni jing dua jungi ma bi por ka ji baro na bai ki ni pa na teng ka thiang tam ka jong Jesu ki dua amen Amen.